mentak sini perlok ngakwa ban kran chikentin arkentin habaya dai bat ke jingthang ye ki klau ki betap khamtam ha ki thai nong gandong kajaka ka nong gandong kedai kawai ki naki kajaka kabun tam habaya dai bat kajing don nyuki merat ki beper da kajing don nyuki la thapasin kirabet bat kiwei ki jej merat ki beper da ka jingdon ki khlak nai la banong no bat kiwei ki merat ki beper khamtam thanong gandong temta an kran chikintin ha ka badai bat ka jingthang no I khlau ki betap habai ade bat thanong gandong ka jingthang I khlau ki betap habai ade thanong gandong ha ka wei ka liang kawara ya ka jing khuit bat ya ka jing inglut barok ki phlang bansuk kayat bat da ka jing ri ha ki thanong gandong ladang I thang ye kini ki phlang kal along ga jing metoy na ka benta jonggi nong shinong gi bari jing ri khamtam gi nang gandong nama ladang I thang ini phlang unsa ing bat onda lo slap unsa mi phlang uba khambha namar lada thang un snew bat num bha phlang ndai ladang I thang bat unwan ra ya ta ka jing jerngam bha bat ki masir kin sayo bam bha habe de bat kapoliur ten re habe de bat da ka jing thang no ya ki khlau ki betap khamtam ki nong gandong kawara ka jing e na kamta ki badon jing im khamtam ki merat ki beper ki basyong ki basa ha gini ki jaka khlau ki ba dang don dang ki khlau dapat ki merat bom basyong pasa ki breu te da ka jing thang no ikni khlau ki betap kawara jing e na kamta ki merat ki beper ban wat bam namar da ka jing yap no ki khnyang ki berit bat kumjuru ki khnai ki sim ki skum sim bat ki wei da ka jing bom don su ki phlang bat da ka jing yap no ki merat namal adang thang ki merat ki num don jaka su bat kin sa ing ban kin sa su yap kai hakini ki madan ki mati akini khlau ki betap ka lada ki pet se ru kim dum don lat chu namal thang bar ko we khlau te ka shem stom ki merat bakin im bat ki don ru ki merat kin ki ba du jait no ha kini ki snong da ka jing thang ya kini ki lum gi wa bar ko we bat ki ding ru kumju ru ya ki ding gi per ki la ban du jait no lane ki la ban yap no ki ba khamrit takadaw da ka jing thang ya ki khlau ki betap hai ba de ki thai nong gandong kalong ga jing du nong ha ka wei ka liang ka jing yo nong ka yai ha ka wei ka liang bat ka jing du nong ru kawan ra khamtam ha be de bat ki badon jing im khamtam ki mrat ki berit ladangi perkhat sani bha pai kum gine kumune une ude kunyang ubalong ban bam kum ginyang phlang bat ki wei kunyang gi balong ban bam reda ka jing thang no ya ki kine khlau ki betap ha be de than yong gandong kala long ga jing du no eki bat ka jing bom yo bam su dala jong hi ki ba syong basa ha kini kisnong namar ha be de bat unyang phlang usai don bet phlang ha ki por ki ba khaman suwa por na khna ngi ba ki bun bha ha ki jaka kham tham ki ta nong gandong ha kini ki than yong kisnong jungi ndre da ki jing thang khlau ki betap ko ra ya ta ka jing yap no ik te khyang bat kat lang mi snam na kinang du bat kan sapoi ka por pakin sadu jaj lut no baro teng akwa ye phi wei phin perkhat sani bha ya be de bat ka jing thang ye ki khlau ki betap ha be de bat ka jing thang pathar ye ki khlau ki betap
kane pat kadai ka mau syongkai namar ki balik yo laj hat akipor ki ba mandai namar ka yo kadai po snong jong kan si kisajat lingba na kane ka jaka kisajat arpeu lane lai peu minute lane si kenta duna ban poi na ka snola bertun man poi sepo kan si te khamtam akipor ba mandai kisaj kit ki keba kau ban le di na du na snong sudi slong lane na kuwe ki yo apo kari kasi ke jongi te kila ban song thaj hakine ki mau namar ki por ki ba mandai kila ban kit upan si berni kila la ban le di sudi slong kila ban yat nang kane kalanti ban song thaj bat nadu na snong shadu slong kila ban yat kejat haki por mandai namar ki bro kham khlain ne kiba wan giyo wan hat songkai ya kane takadau kisna kerpang ban song thaj ban penjat thaj takadau kane gade ka mau songkai bat kidon ukte ki mau bena nadu ka khat khandai spa pra pho ter kini ki mau bena namar kadon ga jumai ba hakipor ki ba mensua khamtam ha po jela me khlia ka jungi te kila dikut no kini ki mau bena kumba dikut bat kumbala parada tuki mau ki badon hangte po is jinche hapo than jowai stai daga jing dikut no jung te ki mau te po nartiang namar kade de ga jing don jongka jumai ba hapo me khlea ga jungi hakipor ki ba mensua pai bar ko we kan than la ing lut ha bai de ke jaka pat hakini than long jaka ka itna du kata ban kring turis namar kat seba phai dap tang jing itna sudah tang gini khuble sibun ini sembiang ki we pat ki video la pisutanat naka benta ka channel ka jonga bangwan ra naka benta jong pi we wat adanga wan ra yaki video ki ba pher na ki we pat ndre haga jing ayu ka jonga pat ngasutnat pat ban ra kum kini pat ki video wal ada pisutnat lane pimsutnat ru ngam sungu kita ndre kwa pi we la da pisutnat pila ban krisan da ka like share subscribe video ka jonga wal ada ngam danang ban keren ru ndre ngakwa pat ban wanra ya kata kasap ka ba ubule ul aya nga warada kalong tang ka ba mulu malaru ndre la dangi tres tombal adangi tre na kamta ban kenteu ya lade bat na kamta ban wanra ya pi we na kamta ka jingla ka jonga ka jong pi na kamta ban pen i siki we ya ka jingle ka jonga ka jong pi kala long ka ek was tanat ka kamta baro lang kinong jong ka me khlea ka jongi tang kini khuble sibun